Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hadien ba ki la mih ki kynrum kynram na ka jingleit rung sop sop jong ki briew ka Atomic Mineral Division bad ka Uranium Corporation of India Limited ha ki jaka ba don u uranium ha ka thaiñ Mawthabah bad Nongbah Jynrin. Na ka liang jong u Bah His Preachingson Shylla, uba long Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, u la pynbna ba un hiar jurip hi da lade sha South West Khasi Hills ban tohkit khnang ban lap ïa ki jingshisha. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah H S Shylla u la ïathuh ba ka jingleit jurip kan sa long ha ka 2 tarik u bnai Nailar, bad pyntip ruh lada u lap ba ka AMD bad ka UCIL ki bteng ïa ka jingksam uranium ha ki bynta bapher bapher ka South West Khasi Hills District, un ym ailad satia namar ka KHADC bad ka sorkar jylla ha u snem 2016 ki la rai ban pyndam ïa ka jingïasoi soskular ne ka jingïateh ai wai khyndew, Land Lease Agreement, sha ka UCIL hapoh Mawthabah bad Nongbah Jynrin, bad ha kajuh ka por ka KHADC ka la kyntait ban ai ïa ka No Objection Certificate sha ka UCIL. Mawthabah, 2 tarik mynta u bnai, ngin hiar shithi, phi lah ban wan lang bad ngi shithi, ngin leit peit lada ka don kano kano ka activities jong ka AMD ban pynsangeh baroh khoit. Ngi la thoh sha u minister jong ka Jitendra Prasad ruh, dei ban stop ïa kane. Ka District Council ka la ong stop, bad ka State Government ruh katba nga sngewthuh la ong ban stop, namar ka daw ka AMD kam dei ban leh aïu. Ngi sngewthuh ba ka AMD mynta kam ïaid na ka District Council, kam ïaid na ka State Government, ka ïaid lyngba ka PHE. Ka buhrieh lade lyngba kane ka Water Resources ban leh. Kane ka, na kata ka daw ngi leit 2 tarik ban stop. Mynne u EM jong ka District Council in charge land u la summon ïa ka AMD ba kin wan hapoh District Council. Ki dei ban burom ïa ngi, kin ym lah ban wan leh kine ki namar ka create ïa ka unrest hapdeng ki briew. Haba la pynpaw shai kdar ba ki samla jong ngi ki kloi ban aiti wat ki jingim la jong, kaei ka AMD ban wanrah issue ïa kine. Dei ban stop. Any activity stop, 2 tarik ngi leit ban peit. Bypass ïa ka government, ki bypass ïa ka District Council. Ki bypass wat ïa ka department la jong kaba la ai ka assurance ïa ngi ban ym ktah ïa u uranium. Long illegal. Kine ki official jong ka AMD ki long illegal activities jong ki. Ngi la ïoh ka assurance na u minister naduh Delhi, da ka shithi. Ngi la ïoh ka assurance na ka department, balei ki dang leh ïa kane ka kam. Na kata ka daw 2 tarik ngi leit ban peit, ban ka spot inspection shithi. Kaei ka ong no uranium, no uranium. Very simple.